Jiro try para banget mintangan IP ka jing kai sepang ka Jingduwai Shah jingit. Bat shwa ka tang ko ban pentip sepi bangi dan ka Jingduwai hang ni hajiau lans na len gi duai gi bapang gi basitang bat kumju ru ni penle ka jing pla pop khanang bapinyo la lut bangi pen be ikti gi mensim bamman ani pen duai ka deliverance prayer. Tong ini sedang pi ka Jingduwai Shah jingit. Ka Jingduwai Shah jingit uji sukres uang ni kitu ki senran jung. Habaki ni ki senran jong yo anes ki ong balai ki senran jong me kim ju Shah jingit. Jesus Christ uang balai you kin Shah jingit kat baudang dan nong let kurim. Anda la shimna yo nong let kurim hang ta kin sa Shah jingit. Kamot hadin bala shimna yo Jesus Christ. Hadin bau Jesus Christ sula kiun ashabenang hadin ka jing Shah yap jung ka jing pat bala hadin sau posngi tu bau lai kendu senran bala kiun ashabenang nang ta sedang ka Jingduwai Shah jingit pi ha ki kam apostol ru ki duai ba ya ka jing Shah jingit bat ka Jingduwai ki por ba ki banget ka spas nam ka baningkong te kum ju mata yang ngiru ka Jingduwai ngako kan batai pi ka Jingduwai Shah jingit kam dan bor ladi kan mau ka Jingduwai Shah jingit wat so thu bakla kam dan bor ladi lada pishu Shah jingit pi klam le ai pishu ya sharum shanan ka tu ka dai tang ka dai ting ne pi Shah jingit ban pan ye no blai ka takam dai ka jing Shah jingit ka bashisha ka jing Shah jingit ka bashisha ka Jingduwai Shah jingit bashisha ka long kamut kumni blai ka dan bor khaladi ngong kam dan bor drai ka dan bor hadien bapi duai Shah jingit bat penlet por bat ukpau ba bane bapi penlet por ban la da pi duai Shah jingit kamut pi no iki kam gi jam jong ping pi no iki baro bat pi penlet por bat utrai bat pi ong try jisu ka kham ngak pen por no me ngam sim kordor ya ka por mo banya ka bamru ngam pen por no ban puli tin jong ni pe ka Jingduwai Shah jingit jong Jesus Christ ha ka rishiap pi ka de ka rishiap ka de ka ba ka rishiap dan bam dan ye ki ong ka ri clown ton rei ka de ka rishiap wilderness no lani desert place kila kanam bau Jesus Christ amulet Shah jingit to kadai bau commune ban ukpa jong lani uya pliu kata ka jing ekran ka ba jiliu ban ukpa jong ubah banan ti kadai ka jing tanju lai thuk tu bau sultan ruan ban pensyai ti hapnang ka Jingduwai Shah jingit ru sultan wan pensyai ba wan pensyai ba pi tang ilok hayeng asyat jing tak bang pil asma bang la yu kawan ke ai apa pidang sedang kawan kata jing pensyai ban bam no ban penkut no drei ngau ni pi bau Jesus Christ pun tak kala long lawan pensyai du sultan bat kari klau kam dan ye so thu ba deh ni haba kari ni ba ka jing dei bau khpa ka jur ba tekum juru ha ka Jingduwai Shah jingit pimlek ban pan ke dei pilat chau khpu khpa ba hamnang leng bau Jesus Christ bapinia keren bau Jesus Christ kau try pen ka Jingduwai Shah jingit pi duai kumno pen try ki pop jonga mayo ban kelak mo pen back yang try kata ka dei pio ban ya commune bau try ba pio ban puli ka tin jong blai pi no iki kam ki jamru ba pi sedang ban syong ha ka jat try ban mani ba pi bau Jesus Christ ru shwabun le no kam ministry pi kalong ter ba ningkong Jesus Christ sedang kam ministry life house nam lai thu baka baningkong do ulet le yu ulet chaka jingpen baptist ba ulet chaka jingpen baptist sakawa Jordan bat dalami nak jingpen baptist lai thu baka hima ki benang kala ple bat ka hima ki benang pi ba menstim khut na benang lawan hian bat ukpa bana benang ulong uni ulong khun ubanga Shua katu Jesus Christ umpat shim lale ya ministry. Fi lapun ya Jesus Christ na ministry hindray umpat biang tang balapun no mensim khu. Uhab banlet man pan ko ngu ka jing pen baptist. Kabaar uhab man yo wan biang ya jing pen baptist mensim khu. Wat lapun yu do mensim khu. Reng bakawan ka born nang wan mensim khu. Te nang ta ba usayo slow ba ukpa certify ni open shisha ya kata ka jing jumu. Wang uni ulang kun jama ubanga pi am tang ta ndala yetu to bo dap do mensim khut lara yo Jesus Christ shari klau bahang tu sau pomit sau pusngi ula duai Shah jingit
ala duai sha jingit but dalam duai sha jingit tan la pensyoi shu yu ula pensyoi u wang la damelong khun jong blai tu penlong khu ne ula than bau Jesus Christ lai tu sau pho min sau pho sni u test ka identity pi u ni tan pen klumar yu Jesus Christ but test ka identity but pen klumar yu Jesus Christ tham wang bam tang do khu bau briu la pan em rei da tin baro ka bami no na shintor jong blai te kum ju ngiru nga panmli ni kan ka jingduai sha jingit daga bangi pulir tin jong blai ban fit ya ka soul jongi ban fit ya ka man sim jongi ban fit ya ka spirit man jongi am tang kan ka do nang bingin shi em ka do pi nak ta de mawat urang de hamni ka scam deng ni bo jisu sedang ban let de ministry telarang dan ka discipline ha ka jingduai sha jingit nong ipi larang dan ka discipline nang ni ngimla banyak ka bor piga jingduai sha jingit ka strength na mar blai ka penya dai jangi bu blai hoi wala pidan ki jingduai ki man la sngin rei kadan kam hen ka jingduai sha jingit ni bagi apostol ki le ba wa pi pin job ya ka do ya jing pin shoi ka do tang tang ha na ko nong pi mdei ba pin sus dang ba sau pho sni su le bi pin tang ham ong ni pi bin le tau jisu de blai ma tinggal ma nong sedang na ibarat jingduai sha jingit lara pin pat jumlien duai sha jingit sedang shwa ni ibarat sedang shwa Hendra kanta, kat ar kanta, shisngi, sa increase to ar sngi, lai sngi, sau sngi, san sngi pila ban increase serta. But apa pipen kot ya jingduai sha jingit ru, kan mau ba pim dei ban bam lalat, bam kerki, dan diberi ki ba bam lalat, ki bam kerki ka sniu pun ban pila ban yo pang, ka ba mensa ban. Dadap pentkot ya jing sha jingit. Bam sha di sakudana, ne bam sha di jajam. Lani bam sha di kiso lani bam sha di kinu belong plain wat cukar ki man bam do man bam ai wat bam rasni jong pikal ajam sedang ni la di daka dahin de ka dai ma kat ko yok hat ki lo nong le kum tang nong ski bam ai kiso ski ka jingduai pin sa so thu dala dap ka jingduai sha jingit ka dan ka bor hon sim ka dan ka bor pi nong ban job ni ka do namar kan ni ka do nong pi ka kaile persyak ya mensim tinggi dan kamban peniap tronya ka do da ka ba jingsha jingit da ka ba duai hau blai da ka ba syong man pusan ya ka tin jong blai dengan ong ni itu ki ba kwa man syak jingit kambun pat pihak prepare kan ni so man syak jingit kambun singi no ki jingbam sedi ye bam plate bam serwang nang pikan yarap namar ka jingduai syak jingit ka ba pistang ni kong kan khia khli kanan ka jing kha khli khamtam gitu ki ba smart bandi sya ba kandan ka di Shah namar kandan ka sini dan nikotin tu kan sedang man khaklip sedang man telat ni rei Aisyah fan bor no boleh pin i bakat menang ya kisi boleh ai bor pi bat pin job si Shah pin dan kani ka kawai nong pi ka bat pin scam ga jing eman sim jong pi but uji sukres sedang rapi kwa man sedang si Shah ka ministry jong pi ya ka jing Shah krib lai Shah pin dan kam ban la lut na ka pop ka baning kam balai lut na ka pop ka ba ar pilet shaka jingpen baptis uji sukres dan pop tang ulet shaka jingpen baptis sama ong kani kadai yangi ban kadai yangi ban pendap ka hok jong blai ka ba ar pinyo pediam ka jingpen baptis man sim ko ka ba lai penlien ban dua isha jingit ban dak tak ti jong blai de ta kalong powerful ka jing shakri blai jong fi kanum dan kanum jing thok bria na mar blai pidan ke intimacy bo Jesus Christ pidan kata ka jing ya dai bo Jesus Christ hela pimdan kini nong ka jing shakri jong pian tla awai ka ba pen scam mai ka jing shakri blai no sakawai pat ka point kalong ba pidan ka jing duai am ta ka jing duai sha jing hadin ba pila adap sha jing ka dan ka jing duai nang ta pi ko ba ong pidan ka jing duai sha jing pi a sha ka kam jong blai nang ta de am ta ka ta pi a sha kam jong blai rei pi serve ki weiru pi la ai ngi ka bor dei tang ban bu haldi Henry ban serve ban shakri ki wai ban let ya duai ki bapang ban let pembe aksu ban let yalap ya gospel hang ta ka jingim jampi ka dum lang let ai kan say so au try pen say so pi namar pi jai ne au ding so wan pi ka jing duai sha jing ka bat ka jing puli tin jong blai ka ka wai jing jai ne au ding so wan bang try jisu am tang ka ni ka bam ka balak ban taina Henry ka ni ka jing dei ba bajan ban miru tenam ta ka buram jong try pi dan kinu lu jing kli sa text na mas jubak pi but bila ban WhatsApp yang haru dan kita gibal phone yang mapan ma fi khamshim la yo ban shim gi phone hagini gi sngi ma dan ki da
Tinam ta ka buram jong try. Ayar try la shai ka singa dan hayem Jingduwai. Kublai shibu.